Di sana tambah tip kayaknya lek kumno basu kuat deh kata ringap. Ya persiang ya. Hakikam bani baro hangta ken kari kanam laong melong susutam. Le se bun gue ki berkat da kumwei nama ka jing rai. Hanai ka don ka wei ka khubor ka ba min sim ya ki para Longkmie ban trei wat ka kam ka ba om ju kam trei ko ki Longkmie. Kani ka Longkmie ka dai na Shnong manat ka wadon ha South West Khasi Hill District. Ka kong Rospulda Shilla ka dai ka Longkmie ka ba pen i ka sap jong ka ha ka ba wat ki shin lang du ki kamnya ki bala ban le ya ka ni ka kam. Kakong Rospelda kadayna Longkmie ke baringap berkelas dangi kan ke kam nadu usnem aja nyau klem don bahikai hendai kadon kajing kwa bar kajing terang jongka naladehi omdai bakaringap singobha hendai kadon ru kajing mentoy na kan ke kam ringap nama bakalayo ban kensiau ban pendap ya kajing don kam haying hasem da kebab de ya ka umngap ha kajing klen berkakong Rospelda kalaong bakadon kajing senguting yo syada hagi ngap ha banengkong handai nama ban pendap ya kayeng kesem kratul syaprang ban persyang ya kan kam ha Shnong manat kadai tang maka hi Longkmie kabale ya ni kam ringam munsyua kadon hadu kasan kesing ai ngap handai menta kla dunan malba don gibayap no hagini kisngi kaya tu baka sei laisin ha kasisnem ya ko ngap bat kejulai de semau korwat bat segiwe jakaru ha gini kisnem ka syakhot ban le hikai kula penlong Shnong ternai ndai ki ai tang dagi kisingap kretu ba menta ka kham jinja ban ringap nama ba ki yap ni ki pet nak sing ke bala bandai na ka jing tuna bam bat kawai pat le si ka dai na ka jing pendon kam dawai ha ka jing thung ke bala penlong ya ki ngap ban yap ha bagi le sai bam bat kawai pat kira bandai nama bagi ngap ki jai pede bat ki sayap thangan la ya thu ba hadu menta ka syutrei bait na ka sep Lajong bat kampat yo jing kersian na ka soka ne na ka nong mikmat nama ba ka jinggong nong kendong kam tiplat baharu ban lai wat jing arab na ka bos soka kala don kam ya ka soka ni kibai ki badan benta ban thaulat ban ai jing kersian ya ka ni Longkmie na Shnong manat ka bala IT met bat men sim ban trei wat ka ni ka kam ka ba compare khnang ba kan nangla ban kentiu shu ya ka ni ka kam ka ba ka trei Nhiều. aja nyau boleh ga kai go perlong ya pi ban ringap kum ka thai breu Nang ban iyo ka jing toy. don bi kai ya pi Don re chia persiang hi. bun ki thai Shnong pi ba ringap na kuma Em don re tang nomor bayi. Dan not hi nomor ba. Ya ku ai ban yan nang ban ringap tang ba. Gun bating. pimting yu ngap ma pi kin thai breu pi lap kum no ka kam ringap Ngating hi tang ba ya ku ban ringap ding ban sere hab ya persiang hi kan bala. kanu tri ki sing pi ringap menta Menta don kat arteri. pi sai kum no manus tayo manu benai ne kum no Em hab say license hi sna. de pi de sai gini ngap Nia di kat ba phak te phak bai ti di ya makrowat ha Shnong ha Shnong tu don ni ba phak an ju ai jeng bam re ha por badang thep ka sedok badang ri ne kom de ha ai da por selap an la jre baju ha tenai ngak la chi ka training chi sini kat em don re don mutang pi ma roi ba dan marwai sibun ki jing mentoy te di sana tambah tip kayaknya lek kumno basu kuat deh kata ringap ya persiang ya mut don ba tip ya ngan ni kumno ba pet kumtu la dap thap kumtu chi tayau la pet di don da longka das ni was gaksing ong di pet ringap jadi pedek ru pet ni na maruyap tengan long tay em là long dày để ngap ông phật u yap cảnh mà don bam mà
Di Korea lagi deh. 4 orang. Payo ji yarap no. Một thì xây hình là đi về thì chẳng Ya persiang yang malah. Persiang dah deh. kilo. Tip kat kilo nomor license Islam. Saya kan Sai kan no kilo pio ai sen. tanggawe gawe ya yo hi 1 kilo 2 kilo si selesai. Pide kan no kilo kan no. Dia di keras pak sekilo.